Ki arngut ki myntri sorkar ka jylla kynthup ïa u Bah Banteidor Lyngdoh, Myntri ka tnat kam rep, bad Bah Hamletson Dohling, Myntri ka tnat Community and Rural Development, ha ka nohphai sngi Siba-ar ki la leit ban jurip da ka jingthmu ban pynkhie im biang ïa ki artylli ki ïew dilang kiba don ha Umdingpun Riewmer bad Sangmeiñ Sanmer ha Upper Shillong. Ïa ka ïew ha Umdingpun yn pynïaid da ka San Shnong Youth Welfare Organization kumba long ha u snem ba la dep ryngkat ki bor pynïaid shnong, ki bor pulit. Katba ïa ka ïew ha Sangmeiñ kaba dei peit hi da ka tnat ka kam rep ka sorkar jylla. Kane ka jingthmu ka long ban ailad ïa ki nongrep ba kin ïoh ban pynïaid ïew ïa ki mat rep ki jong ki bad kum shi bynta ban ïakhun ïa ka khlam COVID-19 da ka jingphikir pat ryngkat ban ym ktah ïa ka ïoh ka kot. Bad ngi khnang ban kham duna pat ka rush shapoh sor Shillong. Te nga ong kaba donkam eh ka long ban sdang biang ïa kine artylli ki ïew ne. Kane ka dei ka ïew jong ka department ka jong ngi, jong ka marketing board, ka regulated market. Kane hangne hapoh San Mile kaba ngi don mynta bad katei ka ïew hapoh Umdingpun. Ngin sdang biang noh ïa ki ïew baroh artylli. Khnang ba kan pynsuk, nga ong ïa phi, ïa ki nongrep ki jong ngi. Ha kane ka snem kaba la dep, kane ka lockdown, ngan ïathuh ïa phi, ngi la ïoh ban pynïaid, la ïaid bha kane ka ïew. Te hadien ba la plie biang shapoh Ïewduh, ki briew ki jong ngi, ki nongrep, ki nongdie, ki traders, ki la leit noh sha ïew. Hynrei mynta ngi sngew ba kane ka jinglong jingman khnang ba ngin ïarap ïa ki nongrep ki jong ngi, ïa ki nongkhaïi ki jong ngi, kan bha ba ngin sdang biang bad ngin ïoh ban pynlong biang ïa kane ka ïew khnang ba kan ïarap shisha ïa ki nongrep ki jong ngi, ïa ki nongdie ki nongthied ki jong ngi. Liang ka jong ngi, nga ong ïa phi, ngi la buh officer in charge ban peit hangne. Ngi la buh ïa ki officer na ka liang department ki ban peit. Bad kine kin hap ban mana, ki hap ban kren man ba long ïew, ban kren ïa ki trai jong ki stall, ban kren ïa ki nongrep kiba wan ne, ba sngewbha ngin buh da ka kynja jingpynsawa kum ka mic ban kren ïa ki. Ba ngi hap ban kyntu, te ym kyntu ki klet noh phi teng teng, da la ïadie ïathied, da la ïatrei kata la klet noh. Hap ban kyntu ïa ki ba kin kynmaw ruh, ym dei tang ba ong ba ngi ïa khaïi ngi ïa thied ïa ka mar ka mynta. Ban kynmaw pat ba ngi don hapdeng kaei, hapdeng ka thma ba ngi ïakhun ïa une u khñiang jingpang uba ngim ïohi. Na ka liang Bah Hamletson Dohling u la ong ba ki jingplie ïa kine ki ïew kan pynmyntoi ym tang ïa ki nongrep kane ka thaiñ. U la ong ruh ba tang ka sorkar marwei kan ym lah ban leh ei ei ban ïakhun pyrshah ïa kane ka khlam COVID-19, kumta ka donkam ka jingtreilang na ka liang ki paidbah khnang ban lah ban teh lakam ïa ka. Ïa ki myntri sorkar la synran lang ban ïamir jingmut da u Principal Secretary Shakil Ahmed, uba dei peit ïa ka tnat kam rep, ki officer na ka tnat, ki bor pynïaid district ba kynthup ïa u BDO ka Mylliem, C&RD Block Bah T Passah, ki bor pulit, ki nongïalam shnong bad kiwei kiwei. Te ka dei kan ai jingïarap shibun khamtam namar ki paid nongrep ki jong ngi, ym dei tang hapoh Mylliem. Ba hangne hapoh Umdingpun bad hangne hapoh Sanmer ruh ki wan ki nongrep na kylleng kylleng. Na sha Pynursla ki wan, na sha Dawki ki wan, na sha Sohiong, na sha Nongthliew. Kylleng kylleng ki wan hangne, hapoh Nongspung ki wan hangne, hapoh Umdingpun bad hangne. Te ka dei kan ïarap shibun namar ka jong ki ruh. Namar ba mynta ka dei ka por ba ki mar rep ki la sdang ban ïaid ïew. Te lada ym don kum kine ki ïew ba dei ba plie shaei kine dei. Te kane ka jingleh jong sorkar hi kan ïarap shibun eh ban pynmyntoi ïa ki nongrep jong ngi, ïa ki nongkhaïi bad ruh ïa kine ki briew ki ban ïathied ïa kine ki jingthied ki mar rep na kine ki artylli ïew. Te ban pynïaid ïa kane ka ïew kumba ong mynne, mynta ban peit ïa kita. Ngi sngewkmen shibun eh ba hangtei hapoh Umñiewmer Umdingpun ka don ka San Shnong Welfare Youth Organization kaba la trei naduh mynshem snem, mynta ruh ki la ïa kohnguh ba kin ïarap ban peit namar ka jingïaid beit biang. Ki briew la ki mon sha ïew sha hat ban thied jingthied ruh leh kumno. Mar hap ïaleit, hap ban ïadie, hap ban ïathied namar ka jingdonkam jong ki ïing ki sem ki jong ki. Te haba ka poi ka por kum kane ba dei ba ka wan u khlam, u jingpang COVID-19, kaba kongsan ka long ha ngi shimet shimet ngin pyrshang ban sumar ïa la jong, ba ngin ym peit ïa kiwei, ngin sumar ïa la jong jong shimet. Te lada ma nga, nga shim khia ïa la jong, kiwei ruh shim khia ïa la jong, ka mut ngi lah ban teh lakam ïa jingsaphriang jong une u khñiang jingpang. Namar kumba ka long mynta, kane ka jingpang da long ka long ka community spread. Ka ïaid palat. Te tang ka sorkar kam lah. Tang ki rangbah shnong kin ym lah. Ki secretary shnong kin ym lah. Te ka jingkongsan hi ka long ba kum ki paidbah baroh khoit ngim dei ban kheiñ sting. Une u dei u khñiang jingpang uba shyrkhei. Te nga da lada ngi sngewthuh ïa kita ki baroh khoit, ngin sumar ïa la jong, ngin phikir ïa la jong, da kaba ngin deng beit ïa ki mask, khamtam ha ki jaka ïew, ki jaka paidbah. Deng beit ïa ki mask ki, wat ym ïa law ïa ki mask mo. Namar ba da ka jinglaw mask teng teng balei ka bit kane ruh, dei ba ki briew ki kheiñ sting ki law ka mask baroh khoit. Te kin deng ïa ki mask jong ki, kin pyrshang ban ïeng pajih iwei iwei, bad ruh kin ïasang ban leh khuid ïa la jong. Te kata hi ka lynti kaba ngi lah ban ïada ïa u khñiang jingpang. Te lada ki paidbah kim ïatreilang, kim khit khia ïa la jong, te ka mut ka poi kaba eh.